Ka shnat hima Nongwah Mawtamur kaba hap ha ka Sohiong Lyngdoh Ship lyngba u Bah Estan Singh Jana Nongbet uba dei u sirdar jong kane ka shnat ka la wan shakhmat ban pynshai halor ka jingthoh u Bah Forecaster Nongrang, u sekretari barim kane ka shnat, ha ka 2 tarik u Kyllalyngkot 2024 pyrshah ïa u Bah Estan Singh. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Estan Singh u la ong ba ka jingïatreilang bad u Bah Forecaster ka la sdang naduh u snem 2019 bad haduh ba u la ïaleh ïa ka election MLA 2023 ruh u la ai jingkyrshan met bad mynsiem wat la ka result kam shym poi sha ka thong. Ha ka jingkren kynthoh ïa ki nongsynshar hima jong ka hima Sohiong bad ïa ki lyngdoh jong ka hima Sohiong bad kumjuh khamtam ïa nga uba bat kum u Sordar Chief jong ka shnat hima Nongwah Sohiong Lyngdoh Ship. Ha jingshisha bad i Bah Forecaster Nongrang naduh ba nga la ithuh naduh 2019 ngi la ïatrei shitrhem hi ïa ka kam hima sima bad kiba bun ki kam. Ngim ju ïadon kano kano ka jingïasngewsih ne ka jingïakren sniew, re ngi ïatrei beit da ka jingbit ka jingbiang da ka jingïasngewthuh jingmut. Te dei da kaba pynlyngngoh pat de ka long ba ha ka jingpynmih khubor jong i lyngba ki media ha ka 27 tarik ka la long kum ka jingkynthoh personal. Te ha ka jingïadei bad kane nga pynshai na ka liang jong nga ba ngim don kano kano ka jingïasngewsih lane kano kano ka jingïadon daw naduh ba nga la ithuh paralok bad kaba ngi la bteng ruh ïa ki kam hima sima ha ka jingïatreilang. Dei kaba mih kane kiei kiei baroh khoit ka dei na ka daw jong ka jingïaleh election jong i. Namar ba ha u snem 2022 i la pynpaw da ka mynsiem kaba sngewkhia ba i la kwah ban ïaleh election napoh ka Jirang constituency bad i la pynsngew ruh sha nga ba i kwah ban ïaleh election. Kumta na ka liang jong ki kur jong i ruh i la pynlong ïa ka meeting bad i la shim ruh ïa ka jingmynjur lang ha kaba in ïaleh ïa ka election jong une u 2023 napoh Jirang constituency. Te ha ka jingthmu babha jong i ba in ïakhun ïa ka election, te na ka liang jong nga ruh nga pynpaw ka jingsngewtynnat bad ka jingsnoh kti lang. Te hadien kata na ka liang jong ki kur ki jait jong i baroh khoit kum ka ïing baroh kawei ki la thoh da ka shithi sha nga ha kane ka 17 tarik jong u bnai July snem 2022. Kane ka dei ka shithi kaba ki la thoh da ki kur jong u Bah Forecaster Nongrang ba ngan ïarap lem ïa ka jingïaleh election jong i napoh ka Jirang constituency. Kine ki la ïasain da ki kur haduh 13 ngut kynthup bad i Bah Forecaster Nongrang. Da kaba kine ki kur ki la buh ka jingkyrpad ba ngan ïarap lem na ka bynta jong i ha kaba in ïakhun ïa ka election. Te da ka mynsiem ka jingsngewkhia bad da ka mynsiem ka jingïatreilang, da ka mynsiem ka jingïeit na ka bynta ka kam jong i, bad nga la mynjur ban ïatreilang bad ban ïarap lang katba lah ei na ka bynta ka jingïaleh election jong i kum ki bai lut bai sep. Te hadien kata na ka liang ki kur ki la pynlong ïa ka jingïalang ha ïing jong kmie Bah Forecaster Nongrang. Bad kaei ka rai kaba ki kur ki la buh ruh ïa ka jingkyrpad sha nga kum u khlieh nongsynshar bad ki ong ha ka jingïaleh ka lah ban don ka rem ka lah ban don ka jop. Te ki la kyrpad ïa nga ki la ong ba lada jia ba u rem une u kur jong i, to plie lem ka lynti ka lad khnang ba u lah ban finance ïa ka ïing ka sem namar ba u don bun ki khun. Te hangne na ka liang jong nga kum uba shah ïarap hi na ka por sha ka por, bad ha kata ka por nga la ong ïa ki kur, to lada ka long kumta na ka liang jong nga ngan ïarap sngewbha lada i rem 20 lak tyngka. Te ki kur ruh ki la hun jrut ïa kata ka jingïarap lem na ka liang jong nga. Te shuh shuh pat de nangta i la ïatrei shitrhem ha ka jingïaleh ïa ka election, na ka liang jong nga ruh katba lah nga la ïarap hi ka pisa ban ïarap lem na bynta ka jinglut ka jingsep. Te kyndit kyndit kaei kaba pynlong ha ka jingïaleh election jong i ha ka 7 tarik jong bnai February ha ka por 3 baje janmiet nga la ïoh ïa ka phone call na i returning officer jong ka Nongpoh ba ka Meghalaya Rural Bank ka la leit buh objection bad ka court order ba kam shah ban pyllait ïa ka scrutiny ha ka 8 tarik ha ka por 2 baje. Te nga la ïoh ïa kata ka phone call bad ka la long kaei kaei kaba pynkyndit ba kane ka Rural Bank napoh Sohiong ka la pyni ba i don ka loan haduh 8,47,637 tyngka. 7 tarik nga ïoh ïa ka phone call bad ha ka 8 tarik la dei ban leh ïa ka scrutiny ban pyndep. Te da ka jingwad pisa shitom shimiet shimiet katba lah ei na ki paralok bad ha ka por 1 baje ha ka 8 tarik ngi la siew ïa kane ka pisa ka loan jong i hapoh Rural Bank jong ka Sohiong bad por 1 baje ngi siew ha ka 8 tarik jong bnai February, hynrei 1 baje ha ka 8 tarik ngi siew, 2 baje ka dei ka scrutiny. Bad kane ruh nga la pynsiew ïa kane ka pisa 8,47,637 tyngka. Shuh shuh hangne haba ngi la ïoh ban siew ïa kane bad ngi la dap da ka jingkmen namar ba i la lait ban pynduh ïa ka scrutiny. Te ha kaba ïadei pat ha ka jingïaleh election da ka jingïatrei shitom lang na ka liang ki kur bad na ka liang jong nga nga la ïarap katba lah ei kum i bor i barit. Hynrei kaba ha ka por ba ngi la dei ka por ban ñiew ïa ka vote namar ba nga ngam ju da kham leit sha sait bad nga phah da ki briew jong nga haba kin leit ban peit. Te ha ka sngi ba ñiew vote long kaba phylla pat de ba ngi ïoh kheit ïa u soh jong ka jingïaleh election jong i kum kyrtong khlem seng shimet. Ngi la ïoh kheit pat de ha ka sngi ba ñiew vote ba ïoh tang 268 vote, hynrei u dang jop da u NOTA. Te wat la katta ngim don kano kano ka jingsngewrit mynsiem namar ha ka jingïaleh ka don ka jingrem, ka don ka jingjop. Kum u briew uba tur shaphrang ban ïaleh ïa ka election. Te nga sngewkmen ba i Bah Forecaster Nongrang i dei uwei na ki briew kiba shlur. Wat la u dang khynnah ka rta hynrei u ïakhun ïa ka election. Te bad shuh shuh nangta hadien ba la rem ïa ka election, kaei kaba la ïakren ryngkat bad ki kur katkum ka jingkyrpad ki kur ba nga la ong ba lada u rem ngan ai 20 lak kum ka bai seng bai dang. Te ïa kane ka 20 lak ruh nga la dep siew. Bad Bah Forecaster Nongrang ruh i la sign ïa kane baroh khoit ka pisa kaba i la dep ïoh pdiang lut ïa kane ka pisa baroh 20 lak tyngka. Nga la dep siew kum ka jingïarap na ka bynta ka jingrem election jong i. Te hynrei ha ka jingïadei pat de bad kane ka kam pisa i la dep sign lut hangne baroh khoit ba i la ïoh pdiang lut ïa ka pisa baroh 20 lak kum ka jingïarap. Ha ka jingïadei pat de kaba i kynthoh shaphang ka kam hima sima, phi la tip hi katkum ka aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council jong ka snem 1959, shisien ba ngi la leit sha ka election ka long ba ngim lah shuh ban bat kum u secretary ne u nongtrei kam hima sima. Namar ma i i bat kum secretary ha katei ka por katba im pat ïaleh ïa ka election. Hynrei hadien ba i la ïaleh ïa ka election katu bad u assistant secretary jong ka Shnat Hima Nongwah Mawtamur u la pynïaid ïa ki kam hima sima ryngkat bad nga kum u khlieh jong katei ka Shnat Hima. Bad shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka jingkam jong i kum secretary, te dei naduh ba i la ïaleh ïa ka election kam don shuh ka jingtrei ha ka kam secretary, lane kam don shuh ka jingïasoi ka jingïasaiñ ïa ki kot ki sla bad nga u khlieh nongsynshar. Bad ha ka 1 tarik jong November, ka long ba ïa ka kam secretary u la shimti noh da u assistant secretary ban pynïaid ïa ki kam hima sima na ka bynta ka bha ka miat, na bynta ka roi ka par, na bynta ka imlang sahlang. Te kane ka long nga pyntip ha kane ka por ïa ki paidbah jong ki khun ki hajar jong ka Hima Sohiong bad ki khun ki hajar jong ka shnat Hima Nongwah. Bad nga kyrpad ruh ïa ki myntri bad ïa baroh kiba ïatrei na ka bynta ka kam hima sima, ngin nang ïatrei shitrhem. Phi lah ban shem kum u khlieh nongsynshar, nga lah ban don ka jingduna hangto hangtai. Hynrei nga kyrpad da ka jingïatreilang, ngi dei ban ïatrei shitrhem. Khamtam mynta namar ngi la pyrshang ban leh shibun ki development ban wanrah shapoh ka shnat Hima Nongwah Mawtamur. Bad kumjuh ruh nga kyrpad ïa ki nong Mawtamur ba kin sa pdiang ruh ka jingïaseng Presbytery hapoh Mawtamur ha une u bnai ba ar, bnai February. Bad na ka liang ka hima kam ïoh ka jingïarap nangno nangno, hynrei ngi la pyrshang katba lah ban pynbit pynbiang ïa ka surok kaba hapoh 6 kilometer na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong katei ka jingïaseng. Te na ka liang jong nga kum u khlieh nongsynshar, nga kyrpad ba ïa kito ki jingkren jong u secretary barim ka long ba phim dei ban pdiang, bad ngi ngi pynïaid shaphrang. Bad ym tang kata, i Bah Forecaster Nongrang ngim shym la isih, ngim shym la kyntait, bad haduh mynta u dang dei hi u myntri jong ka hima. Namar nga la ai ka sanad ïa i ha ka 14 tarik jong bnai September ha u snem 2019, nga la pynkup bor kum myntri jong ka shnat Hima Nongwah Mawtamur. Bad na ka liang jong nga ka long ba ngam don daw, ngam don ei ei, ngi don beit tang ka jingïatrei lane ka kam kaba bha. Hynrei tang na ka daw ba i la leit sha ka election, ngim ïoh shuh ban ïakynduh, ban ïakren, ban ïasyllok. Bad nga kyrpad ba lada i kwah hi ban ïatrei ryngkat ryngkat, ka long ba in wan shakhmat na ka bynta ban ïasaiñdur ïa ki kam hima sima. Te ha ka jingïadei bad kito ki kam pynpra ïa ka ïing dorbar, ba ïa kito ki tiar ki tar ki dei ki kam jong ka hima. Ise ha ka jinglong briew ka don hi kaba jingbakla, tangba na ka liang ka hima ka long ba kan thaw ki lad ki lynti kumno ban poi sha ka jingïasuk ka jingïabha.